Kumka Balang Presbyterian Mauro ki priang sobahe pi baro ki para bangit beie nadu ki teman besan ki jongi ki dekat komiti Balang ki long keme ki long kpa ki parlok samla lada don ki hep ki berit ki priang e pi syagani ke jing syakri ke jongi ublay lembat ma pi ki ba page bat ki ba yo ngau ling baka YouTube channel jonga Balang ki priang sobahe pi syagani ke GSN ke jongi Ni don roh pedeng jongi, pastor jongi, Reverend H.L. Kongwir, ibalong ex-moderator jong ka KGP Sinat Sepngi, iban sasam, iko khubor, nagaktian ke jong blay, ha ka ni kapono pais ngi. Ngi pedeng subhay pi pastor, rengkat bat ki bahayeng ki bahasem, ki bahasan ran lang e pi, ha ka ni kapor. Ti kaladon ke jing penbet ba, nakaliang jong kabalang, ngin bu ya chairman, bat unong pulis tang bat duay, I Mr. K.S. Dingdo, bat I pastor in Shimbet ya kabenta jong gajing sam ya khubor na kakhtien ka jong blay. To blay unkurku ya gani gajing syakri ka jong iu ini pandam ha gajing duay. Blay buk pao jong i bahabeneng ya ingu imeko try na kabenta kani kasngi kabangila banwan ha kayeng kabakentang ka jong me ban mani ban syakri me kabangiraki kum ka Christian Home Sunday kabangikan mau kilong yang Kristan banyak selok syapang jongki bat banduai naga benta jongki ngikerpat ko try men don rekat bat ngi ka ni ga GSN bat meniala me yeki benta baro jong jing syakri ga jongi ngipan ngidam ngingo ngi pediang haga kerteng ka jong try bat unong penem jongi uji sukres amen ngini ruai ga jing ruai ga basan spa arpoar barhadien ka ni ga jing ruai ngakerpat yai Mr. K.S. Dingdo, idekot komiti Balang, bain sungau bahaban saya lamingi, haga jing puli na kaktian ke jong blay, bat haga jing duay. Yeng Kristan basen syaru blay, jing suk kadon hangta, ki jing yaro badap baslay, ya u halakarta, tangha u ban IT, bat ya u ban syakri, man lagasngi, man lagapor, ulong ubakordor, ke jing ruah ke basan spa arpo ar. Ying Kristan basen syar uplay jing suka don hangta ki jing yaro badam baslay ya uhala karta tang ha uban aiti bat ya uban syakri man lakasngi man lakapor ulong uba koldor man lakasngi man lakapor ulong uba koldor Kak tin jong ublay ka bakor harem peying Kristan tang makahi ka ba ay bor men simtlot ka kersyan jing kulat don hang ne Lit ya kapan pulih man lakasngi man lakapor kalong kamba don bor man lakasngi man lakapor kalong kamba don bor jing duay na rempeying Kristan kin yai long barabor latang kani ban roy bansan ladang ila nyokor jing penshoy uso
Namar Hasen Da Chong Utrai Kabol Jing Jo Un Ai Namar Hasen Da Chong Utrai Kabol Jing Jo Un Ai U Jisu U Kwa Ban Sen Shan Yin Kristan Baro Ai Yang Bat Pen Long U Kli Jong Ka Un Rina Ki Jing Ma La Da Ki Wei Kem Tre Hu Kom Jong U Ban Le Mana Lembat Kaying in Ai Jing Shakriya Utrai Mga Lembat Kaying in Ai Jing Shakriya Utrai Hashwai ke pengen langau belai ke jing duai ngan pen pule kat tu kat ni ki benta nak ketien ke jong belai ka bangilaban syam naka kitab ki kam ki apostol kala nong ka khat pra ka de khot ka baneng kong hadu ka basau ka bakhat pra hadu arhuwei bat ka barhu sau hadu ka bar pun riu Ketien ke jong belai ke ongkum ni. Hadin kini kiki ru ula kenri ano na eten berlawan syakorin. Haba ula syam yowei ujiu uba kerteng u akwila. Ubriu uba dapantas ha kajat. Uba lawandang sibit na Italy. Bat kapres kila katengah jong u. Namaru Cleophas Ulau kum ye kijiu barok ban kenri ano narum. Ulawan naghaki. Te hamar ba ulalong ubaju trei hakaju kakam. Ulai sa bat ki bat kile trei. Namar halaga kam kilalong kinong tau yang jan. Te ulapen inia hakas nakok man lakas ni sabatan. Bat ula ju persyang pen kok ngu ya ki jiru. Bat ya ki krik. Henry Upol endaula nangsa bun sngi hadin kani. Ule bidai ya ki para banget. Bat lej no nang ta daga liang syasiria lembat ke Priscilla batu Aquila. Wala laki ya laga kli. Ha ken kriya namarula bat kekular. Te kelawan sya Efesas barla ino sa ya ki hangta. Henry uhi habaula ledrung hapo kasnakok. Wala pen inia hagijiu. Hakite kela kerpat yu bansa kamslam u tre. Henry ula bidai ya ki uda ong nganwan pai pat hapi endamon ladamon ublay. Kumta wala mino dakalieng na Efesas. Te uwe ujiu uba kerteng u Apolos uba dei unong Alexandria ubri uba pena ulawan sa Efesas badloong uba nang hakijing tok bakwet yaune lahikai hakalenti utrai bad namar baulong uba sirham hakamensiam Ula keren bau lahai kai biang ya ki ru syabhang ujisu udas ngutu dang ya kajing baptes u Yohanes unete ulas dang ban keren slur hakas nakok Henry habau Aquila bat ka Priscilla kila las ngau yu kila ya khot yu syaki bat kila batai khambnya hau
ya kalanti kajong belai tu belai un kerku ya kajong pulai bersa skor ya kaktian kajong u tu le lang belai ha kajong duai au belai baru pau jongi bahab nang ngidap dak kajong ngungu ka bakrau ko konrat nabar wa memelong belai jongi uba penihat ya kajim kajong hasla jong ka kandau ya nguru ya me ko konrat bi hen lembag kajong kat kajong me yang i lembag isni bagi por baro ke balik no ha kajim kajong i bar kum ju ko trai bi ngi pen pau ko nyus ngungu ya me se sien pat ha ga me pen yo yang i ke sni ka bakrau ka sni ka bakarpang ko trai bi en kum kis long yeng long sem kristan ka sni ka bakarpang ko trai bi en nakabanta jong i kum ke kun ke jome hoj ko trai bi ngi aingu ya me bameron kalaman ngi ko trai bi lamba ka program jong ka balang hakabang yo ko trai ban pendep ko trai leng ba jong ni ka tayo jong ke long yeng kristan baro habang yo ko trai ban pendep ko trai bi ngi le jingo ngi slok ya ke yeng jong ke para bangat hapo jong ni ka tayo kum ta ko trai bi ka burom ba ka jingo ba ka jirong i asame nama melongo me ko trai bi ublay uba sensyaro ublay uba alam ublay uba pensat bor ublay bekersan ya kejim kejongi hangu ya me nama kata ko trai bi dru ba me penio pat hangi ke ni kapur ya ke menio ban siam lang ko trai bi ya ke ban syakri lang ya keteng jome ha kana kasngi jo ka Christian Home Sunday trai bi ayungin ong hakmat jome tang ban ngu bat ban ro ya me ko trai bi nama kejim hasbun ke jome melakar syan yang ikut terapi lagi bagi kejat ke batulat ke jongi bang yo ban mi la ke jongi ki sambang yo ban don nak ke yeng ke bakantang ke jome nama dia ban syakri ban pengkrawe ke borom ke jome tukar ku ko terapi ngi lembah jongi ke por ba ai bagane ke Christian Home Sunday ke bang yo ban bandun borom ban syakri ya me lembah jongi ke por kan long ko terapi ke bor nak mendak kirempe yang Kristen ke jongi ngin yarap ko terapi ya ke bang hak bang ngin ngu bandam banduai ban kerpat khmat jome tu isnei ko terapi ai mun sim jome un pensat bor bar un Kristen ya ka wei pa ka wei karam yang Kristen kan long ko terapi yang bai ke yang Kristen ka ba pen pau ya ka borom ko jome ka ba sakhi ya ka kerteng ke jome ba kan long ru ka yang ka ba suk ka ba kemen nakaburom ke jome sen syariah ki bakin longgo trai bi ki kun ke bastius pa ke jome ki bai ruban le kamon ke jome ai nama ta ko trai bi leng baju ni ke sngi abang yo ban siam langgom ni hakan ki yeng ke bakan tang ke jome leng baju ni ke sngi leng ka basngi ke bakar pang kan longgo trai bi ka jinghun baka jing sngo kemen bang yo yak ban syakri leng baju ni ke sngi ke bakar pang do don lem kala ban ngi nama ta ko trai bi leng baju ni ke por gerku ya kawe pakawe ke banta bang yon pendap na do ke jing rwai ro ke jing pulin ka ktien ke jome bar kham tam ko trai bi sasi phang por ngin yos ngau ko trai bi ke kubor na syakri jome ka be dei lembat ke ne ke sni um tangi duai ko trai bi ya ke jing kersan ke jome ngi duai ke jirap ke jome ngi duai ya ke jing elam ke jome sem ko jome ben kentang ngi ko trai bi wei pakawe baro pangidon na ke ne por ai bangini omat ko trai bi ya ke jing don kar ke jome bakan long kabor nak benda kajing im kajungi bangin deng ya kejiat lenti jungi hakaring GM ai nama ta ko trai bi bang ngenang ko trai ban li ke donut ke jungi makanang ko trai bi ko trai ka bigang yo ban yo snow ban sashkori ka ktin ka jome kan yo ban rung ke donut jungi bangela ban penun kam hakaji em ke jongi ko mana kasni dalam rekat ko trai bi yo syakri jome bang wan lam hakani ka por ban penyeng ban pla ban keren de ki shisha na ka kding jome trai bi itu pensum pen slek yo jong syakri jome na ka bor ka bananeng ai ko trai bi ba gombau syakri jome bamela kersan mela don kat lemat ki por baro ban penun kami haking syakri ban sakhi ka tang ka jome nama ka tahani ka por ko trai bi isnei yak ban non kat ko trai bi ko mame meron kan lamar ka jing pengkrek ka jong syakri jome badap deng jong jing tulat pak jing nyun jong kamet trai bi ni IT ki ti bo jome bak ko trai ba ka mino na ka sentor ka jong syakri jome kan long ko trai ki ka bada perkerku na ka khet jing snei ki jome bat ngi kum ku pai lang jome ngin ngap an sa skore ka kana long ko trai bi ki jing pam ka badai mesim nang badak ji em jongi kum kerem bai jing Kristen tu isnei ban pen ketang ngi long ba jong ni ka por kerku i ka we pa we ka mentak bang nyon pendap
bat komju eka program ka badang sa ni IT ki kiti kun bo jome bdiang ye bangu da map ki pop ki babun paro na baga kerteng ke jong jisu ngadwai amen. Ngi penpau ke jing songu I Mr. KS ding do the court committee balang ibalai lam ke jing puli na ka ktien ke jong blay ba ke jing duai te ke ni ko por ngi osngo no ke jing pen bana jong ke balang par hadin ke ta ngakar pa ki asha bakin soba ban lum no ke jing aingo par hadin balada ban lum ke jing aingo ngakar pa I Mr. JL Nonglat the court committee balang be in sngo ba ban sapen gantang ye ke jing aingo to in duai Kupa jungi bahabaneng hakan dengan janmiat jong dengan no pai jong sengi ngai ngu mel play mila loreng kat bat ngi hakan jing yait lenti jongi hakan kaparthai de kaprapeng ngi babun ka jing ka jing syam jang kandu jongi remem syam lai no angi otrai mina pelong kum ni ku bilong namar ka jing ye ke jong me ngai ngu play mina penyo ngi kana kalan kat ni me don na pok kana yeng ka kentang jong me ya ka pengen wan ban syakri ban pendan buram ya ka kerteng jong me namai long play ba khrau ban bon try na ka por sai sen pat ngi wan ya ka ban aingu me try na ka banta ka jing penyo ka jong me try yangi habingi don na po ka ne ka yeng ba kentang jong me ban sakri ban pendan buram ya ka kerteng ban pen khrau ya kerteng jong me try ngi wan ra ro khandiat na mata ka jing ker khu jong me mela ker khu ya ki kam ki kiti jong jing trai jing ta jongi try na ka por khandiat ngi ban ai sha ka kam ka jong me ya ka ba me atrai me men ker khu kan trai ha ba ka balang ha kan ko ka jaka ba ki pendon kam na ka banta ban pen khrau ya ka kerteng ka buram ka jong me trai na ka por i duai men long rakat ru syakri jame mila pen yo ya I ban wan ya ka ban ya don lang bat ngi ha po ka balang ban sam ru ka khubor ka ktien ka jong me hakum kan ka sengi ka benda blai tis nai man pen kup men ka bor jong men siam ba khu choma ba ke ba ila pen khre try kan long try ka jingker khu ngi habingi snap bingi sha skor ka ktien ka jong me long rang kat ban ngi ka jing sakri jongi nadu menta ka ru ba wai no jang kan ka por jing sakri jongi ngi idam ngi duai ngi karpan ha ka kerteng ba khrau ka kerteng ka jong try no pen jingi Jesus Christ menta la ka taru amen. Ngi penpau ke jing songu ye teman besan assistant secretary ke balang teman besan WM Ramstam ibala ai ke jing pen bana kumjo ye ki ushers but ye Mr. JL Nonglat the court committee balang ki bala lum bat pen getangi ke jing aingo to bleun ker khu ye phi naga benta ke jing sakri ke jong phi ka kam ke jong o hagani ke por pat ngan penitho bat ngan pediang syaka jing sakri leng ba ke jing besan ka ktien ke jong blai ye pastori jongi Nongkren Reverend H.L. Kongwer menne ka basdang ko baklang ong ide na ka maubo riboy presbytery ndrei ka maubo riboy presbytery la pia menta aka maubo riboy bat ka nongjri nongpo presbytery bari pastor jongi idon haka nongjri nongpo presbytery bat idon haka nongjri district di pastor H.L. Kongwer I long ex moderator ubalong moderator jongka KGP Synod sep ngi menchem snem bat ngi so kwen di pastor pedeng jing bun kam jong I lala ban pelat la ka jong kapor ban wana ka balang ka jongi ban ai ka jing besa na ka ktien ka jong blai I pastor I wan rengkat bat I kong bat I khon bat I parakensi bat ngi pediang sobahaya phi ngam tip hang no pi song ndre nga pediang sobahaya phi apa pidon hakani ka jing sakri bat ngi ya blai I pastor kini ki kendiat sengi imdadon kamet ka bakot ka bakya ila phone ban pentip pastor ngila kan mau ke jing duai menin menmiet aga jing seng duai jo ka balang bat menem step ro haka school penpau bat nginget bo bleun ai bore phi ba pin besai ka khubor ka khtim ke jong blai haga ni ke sengi ka balong ka Christian Home Sunday tenga kerpa di pastor jongi Reverend H.L. Kongwer insa shimila ka jong ka benta ban ai ka khubor na ka khtin ke jong blai bat shua kata ini penkre gido no jongi ini ruai na kabenta ka buram ke jong blai ke jing ruai ke basan spa arpo way ki jing duai jing aingo jing ruai yaro kum yeng kristan baro lang ngin yaso ka yeng bala kerkhu ka yeng bala tei long shisha ka yeng ba shong breu shong blai ka jing ruai ke basan spa arpo way
ro kum yin kristan baro lang in ya so ka yin bala cứ khu ca yin bala te long shi sha ca yin ba shong briêu shong try to cơ khô kỳ rem pe Christian chong gi ken rem jing dwai jing ya ro man ka sweet men mid men stand tin bling in ya se lok lang rem pe Christian kin sut kum ding ba klang shi sha tinu blei ban plit man la ka si jing bam sim ha ying ha sem jong gi kum yin kristan ngin yit shi sha ya la di ka yin kristan long yin blei ba mani try to cơ khô kỳ rem pe kristan chong gi ken rem jing dwai jing ya ro man ka si men mid men stand tin bling in ya se lok lang rem pe kristan in shit kum ding ba klang u try jisu jong yi tang u he mar we man ki sen kristan long u kli nong rem jing in kristan tang ha u la te so ba tiang ki so sa ba bao ni try to cơ khô kỳ rem pe kristan chong gi ken rem jing dwai jing ya ro man ka si men mid men stand tin bling in ya se lok lang rem pe kristan kin chut kum ding ba klang jing it le kan sen shar ha ki yin kisem ha po ha ba ten bao tia ka per ka gospel ban ten im ki ba jot ba rem ki so ba pa na yi kristan kin say try to cơ khô ki rem pe kristan chong gi ken rem jing dwai jing ya ro man ka sweet men mid men stand tin bling in ya se lok lang rem pe kristan kin shit kum ding ba klang tôi lại show lại cái chuyện đó cuộc pa chuyện qua bên anh và lòng tôi rai chuyện bắt cái xiêm cái chuyện gì tôi rai chuyện cam tôi rai chuyện cái balang ro nhai ngủ như mẹ cái này cái por nó phai chuyện cái sngi cái mà khao cái tăng của chúng mẹ tôi rai bọn mình phân lại cái giật cái bắt lót cái chuyện gì bọn đòn shipor hay cái riêng cái trong mẹ nak banta ban yo ban mane ban screen pendon buram je be man yo ban sngo ke tin ke ba im ke ko dor cho me ke ba dan ban kren hap ji ko trai ablai ba ha ya don lang ke ni ko por kum ki khon cho me ya mi le ke jong ki yin ki sam ko trai ke jing thrang ke jing anut ka long ablai ba ha ban pendon buram je me lang ba jong ke jing don ke jing hang de pat ke pang ro ko trai ban sngo ban snap ayu ma don ban kren hap deng je ni
กันมาวิลูจงสกรีบริษบยังกันก็จะกล้ากับกันตังบ้านแครเนียกเตียนก็จอเมอุลองARMกูทรายอุลองต้องบริวตลอดบริวตล้วนอุทเลียกุรปาร์กันก็ปอร์กูทรายมันสงสในกันการยิงรับก็จะไปกูทรายไปเกี่ยบารอกอยู่แล้วเป็นแครบ้านแครเนียกันก็ปอร์กูปามกันลองก็ไม่กันคู่เป็นกันตังนักบันตาบันเตยกี่มันเสียมกี่ชนิดกูปามยี่ลองยิงลองเซมสิ่งคำตามดวายรู้นักบันตากับบัลลังก็จะไม่หักเนมาวรอนาโดอุปสตอร์จงกาkita memesan, kita khot komiti balang, kita long kemi, kita long pa, kita khun samla, kita khun kena, kita beri ko try. Bamen yarap kita ab lay bi, hal ke sengi, ke jiat pilgrim ko jangki. Bagian yo ke yarap ko war be ko try. Nak benta benda ban pendon burom je be ko pa. Lang ba ke jing don jong ki balang ke de jaka. Ayu ab lay ni ong khabat chong me. Ai hal ke jong ka balang ke jing long ko ke jing long stli. Ke jing ngau thu jimut ke jing trai lang ko try. Pad ki por boro kin khmi kin pek ru shame ko try. Kham tam ki long ying ro sam. Kristan ban yo war. Ban yai ke ni ke perthai ke ba ke ba shitam. Ban betin ban yalam. Ile ke jong ki long ying long sam. Hakalanti ke ba me ngau pha. Ngau ko try ke jing duai ne klep mat. Ipan kini baru ada kecinggai. Keteng terus terang pun yang menung sius pau jangi. Amen. Pistolan dan usharman juga nak jeseng. Bolong ro o perlok ubunong paranong serai. Ubangi ngapuram bat nganjau kore. Ki temusan ki dekat jong komiti balang. Ki parab ngai be baro. Nado ki long kemi ki long pa. Ki khon samla ba ki khon khnaro. Hagabas sedang ngaingu ayublay. Wapnyo hangi ke sngi ka bangitip baro. Kum ka Christian Home Sunday. Ladai ke seni ke jong try, jong ki long ying long sam Kristan. Nya jurak he ke Christian Home Sunday, nado ke sinat ke perim, bergajing temu ke long, bahaga seni ke pakum kane, audio patnya keren, banyak teh, banyak slok, banyak duairu, nak bentang, ban penklanya ke jing syakri belai. Kajing long mensium, bad kajing im beriu belai, haki long yeng long sam Kristan. Nadu kabasdang, bad hadu mentah, kabalang kasong tu bad katip syai. Bah bagi yeng kisam Kristan, ki klanya kajing syakri hali kajong kirempe yeng, kabalang kajong belai ro kaklanya. Kumulai sibun Reverend Sharman, nagamanta kikintin petiang jong pi, yanga bat kayeng kesam. Kamtam nagamanta kajing penyai, yagane kajing syakri hagane kapor. Kumtu kumbalong pastor, ngalayo kajing pang shit agas ngi balang, hakajing kala jong ka ayom, te ars ngi kajing shit kala jurbham. Renga songu yublay bahag sito dieng kabangia keren bagi bestor kata kajing shit kelakam duubor bat kumto ngilay penbek rengkat lempat i ba nakamata kani kepor ba i in payay kajing seng kumne kumagade bandong bat mabangangan ay ya kajing slok na katien ka jong play knang ba kanom tae ya kabor ka jonga Hakani kapor ka pamenta nga shimr ka bu panay hublay pi baro ki parap ngai ki payek haga kerteng ka bathiang tam ka jong turahap unang pendem jong yuk Yesus Kristus nakaliang ka jong abat ka jing kesam bat kumju ro nakabalang ka pangadan kabalang Christian nong jeri kabaran po jo ka nong jeri district ka nong po presbytery ka nong jeri nong po presbytery haga ju kapor ngapen paro kajing songo ko bakraw nakabenta jong kabalang mauro hagne kabala ibit ban shania akitar pengge botot jonga panai kajing slok tin blay ha kapor kabukum kane
ulai unkur khu yipi kum kabalang bat unai lam yipi naga bor shaka bor bat naga jing job shaka jing job bat kumba phila duai bat ngila duai ru ba ulai unkur khu undor kat ba naga jiseng jing de jan bet isau skemro bom sai ni batngan ni basliang tak tien ka ba em bat ka ba kodor ka jong ki parap ngai biกับพังกับเงียเกรนเงียปุสันบัดกับบันลองกับจิงฮิกายกับกันยามซิมอย่างนี้ชิเมตบัดอีกลองเยียงลองเซมคริสตานกิจงยีโรกับได้ชพังกับเยียงกับจงวากุลาบัดกับปริสกิลากับเยียงกับจงวากุลาบัดกับปริสกิลาอยากกับละเซงน้องเรียมนักชิตีกับบันนึงกองก็จงปอลสิกินองกุเรนกับน้องกับขันริวกับขัดกับขัดขันได้นังตากับชิตีกับอาร์ชาวจิมุทีกับน้องกับสาวกับขัดกับขัดขันได้บัดกับชิตีเชกิโรมกับน้องกับขันริวกับขัดกับลายฮัดกับสันอันน้องเบียงสิจิเซียนกับพังกับกินยาปุสันกับได้ชพังกับเยียงจงอากุลากับปริสกิลาอยากกับเซงน้องเร็มนักชิตีกับบันนึงกองก็จงอุปอลสิกินองกุเรนกลั่นน้องกับขันเรียวกัดขัดกับอาร์กัดขัดกับขัดขันได้นังตากชิตีกับอาร์ชาวติมุทีกลั่นน้องกับสาวกัดขัดกับขัดขันได้ปัดกับชิตีเชกิโรมกลั่นน้องกับขันเรียวกัดขัดกับลายเฮดกับสันงานปุเลยกิบันตานากับเตียนกับจงอุเลยกุมบากิลองกับบันทึกกองนักชิตีกับบันทึกกองสกุเรนกับน้องกับขันเรียวกับขันได้กับองค์กรมเนกีบาลังเกเอเชียกียาคุบเลยยพีวากุลาบักปริสุลากียาคุบเลยยพีชิบูนเอาตรายลำบัดกตากบาลังกับใบเยงจองกีบาลังเกเอเชียกียาคุบเลยยพีวากุลาบักปริสุลากียาคุบเลยยพีชิบูนเอาตรายลำบัดกตากบาลังกับหากเยียงจงกีอาร์ติมุทีกระน้องกับสาวกัดขัดกับขัดขันได้กองกมเนไอคุบเลยกับปริสกาบรุออกกิลาบัดนี้ก็ยิงโอนซิเฟรัสไอคุบเลยกับปริสกาบรุออกกิลาบัดนี้ก็ยิงโอนซิเฟรัสนางตากชิตีก็จงอุปอลชากินองรุมกัลน้องกับขันเรียวกัดขัดกับขัดลายกัดขัดกับลายฮัดกับสันกีองกุมเล่ตัวคุบเล่ยกับปริสกิลาบริวอกวิลากิล็อกเบียดไรเลมจงอาฮาวคริสต์ยิสูกิวเลียเป็นชาอิเลกจงกรันดังดักบันตากจิงเอ็มจงอาหากเป็นอายุอมตั้งบังอาฮีดักิตากิบาลังปารอกิจงกิเจนเตลโรตุคุบเลโรยากบาลังกะฮวายิงจงกีpara bangai jibe Uakwila uday ujiu naga jela Pontos kabha Asia Minor Harut jong kapalaksi lane kabangit hot ikak tin khasi kaduriya wayap ni pule kumto menne haga kitab ki kambi apostol kalau nang kabak hat pra kat hot kabar haga por kabak pule sedang bat long bagi kemi ki kapa ka jong om ki dai napdeng kita gi so snong jong ga jing penwer de tho e kene ha ka shiti ka ban kong shau Petros ka shiti ka ban kong jong Petros kala nong ka ban kong ka khat ka ban kong ki kme ki ka pa jong u la ne ma u hi ndaw la san le se ki ken ria no ban wan shong wan sa ha ka nong paro nang ta ka yi tho pat kat kum unoi lam Kristan wong kapriskila pat ia kabla tipru kum kapriska
hak siti ka baar ka jong Paul chiu Timothy ka ka sao ka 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 khandai la tharai ba ka dei na ka wei ka jat ka bodon puram harum ka ba ki khot ha ka ta ka por priski kum ta la ngai ba ka dei ka trai snong rom bat ka wan na ka ying ka sem ka ba kraw bat ka bodon puram ngi bala kren puram shibun sapang joka barha badai labu ika kerteng jongka haswa ka kerteng jong wakwila wat ka jing tho jong ka tien ka jong ble kile arngot kile itu ithau lakum do kum no harum barha ka por wat hap deng bun ka chi pher ki thau la ka yeng ka sam da ka jing it om da tiep ha kumno kan ni ying ke sam kolong kesan hendrai la dangi pule ha ki kitab ki kam ki apostol kalau nong ka baar kan khot ka bakhandai la ye tho ang to badon nap deng jong ki jiu na pontos ki bla don lang ha ka sngi pentekos ha Jerusalem bad ki bla lek phai shla ying ki bla diang yo jisu kumunong pandem barunong sius pa jong ki la da ka long kum ta imat ka ying akila kelalong lupa ke yeng Kristan uilam bar kelepat uang kumde uang imat wakwila bat ka priskila kelia kendu hakapor bagi along Kristan pa bat hadin kata ke je kendu da ka jing i kita tahu ila ka jong ke yeng kesel upol wi shem ningkong ya ke ka long yeng ka jong akwila bat ka priskila hadi ha ka snong ba koren hadin baulawan na ka nong pa Athens kalong ka jing penyai ka jong play bo akwila uli kendu yo pol ha ka wi sngi barhabli kran kato kane usok thu bo pol ru reng udai Kristan jiu Bar om tang kata rei udai unong yalap baru para baya trai ke juk ke kam thau jing jan kum tau la khot yu uban wan sa no ha ying jong o upol la ong la shong la sa ke ying jong akwila bat ka priskila ha ka nong pa koren khat prapnai lane hisnem jiteng kum ta ha ka ne ke jing sa ka bala slam haga ying jongki ushem bat yo ilot nadong shedong yaga jinglong jingman jong ga ni ying jong ki ni shakri ki jong play ngangai haga shiti ka bo pol utho siginong Ephesus haga lanong ka san ka khat ka ba ar fu ar haduk lai pulai ka bo kren shapang ka kamera utanga ba ka tanga kat hadu ban pernyesriem yaga dia dai jongki badu kris bat ka balang kadai ka boyu i ya ka nuksa nau akwila bat ka priskila ha ka jidai shitanga ka jongki habaro ki yeng Kristan ki bo pol wi shem wai ka burom ba ka chiro yeki hendai la pi pek pha pi per khan pha pi puson pha pin shem bat pin yu i ba ka burom bat ka chiro ka ba krau tam bat ka bau polu penyok senyang lang na ka benta ki balang jentel kadai ya ka yeng ka jong akwila bat ka priskila so i ben khat ki kentien wong to khublai ya ka priskila ba akwila ki lok be trailam jonga ha kris jisu ki ble pensha le ki jong rendang na ka benta ka jingim joka ha ka binga anyu om tang mangahi Hendrai kita ki balang baro ki jong ki gentil ro to khub lei ro ya ka balang ka bahaga yeng jong ki haga ni ka por habo pol utho ya ni ka shiti shagi para bagai ka balang harom ni song tho baga ni ka yeng kalawan phai biang sharom hadin bagalami sisin nang to nakabenta ban le chakoren nang ta she Ephesus bat ban wan phai pat
Shalom, hadin, bala penduk ya ka hukum jong pat syakal Dios. Bagi jiu, ki, lala, ban wan, ban syong, ban sa, haga hapo jong anong baru. Ki para bangay bayit, balay ken, upol, uay, kan nega buram, jaga nega ying ka jong akwila baga perskila. Don ay ka bakam gerpang, ki don ki parab ngai ki be bat ki don santli ki ai ki jinglong ji bakotor ki bau bol usyam hagan ka ying ka jong akwila bat ka perskila na kwa yengi hagan ka por pangi pe ki santli ki jinglong jo ka ying jong akwila bat ka perskila ki ban long ka chi kai ka badai mesim na ka banta jo ngi ki khun ki chong plai Padak banta jengi kumki long ying long sem Kristan haganigari kabai ke chong. Kabaning kong kabau pol yu i. Ya ga jing long jong ga nika ying ke sem jong u akwila bat ka priskila. Kadai. Bakadai ke ying kabadon ya ka juk ka jing mot ka jing berkan. Ka ying ka jong u akwila bat ka priskila. Kadai ka ying ka badon ya ka juk ka jingbot ka jing perkan. Habangi pa cik history bat kum to la pule ha ka pule sedang bendero ngin syam ha ka por ka jisar ka jong upat sya ka Dios. Ha ka snam ka pesan puar hadien jong Kris. Long bu la penmi ka hukum ban be lut ki jiu na rom. Kadon ka jing ong bala be no iki namar kacing isi ijat benrio. Kabangitip menta kum kata ka anti-Semitism. Kabangi ong haketin pareng. Kabatau ya kacing isi ya jing isi ya ka jat benrio jiu. Kabayai ne hadu menta. Bat ka wei pat ka daw loong. Ka jing be ka jong patsya Claudius ya jiu na Rom. Dai namar bagi ya penkulumar daga jing sait thma jengki syapang kaniam Kristan. Usiutonius unong tho historik Roman. Wa em gi snam riu bukunda hedu shispa ar pu ara din jong Krisuong. Bala be no igi jiu na Rom. Namar ki ya kulmar borobor namar u Kristus kabamot ya Kris. Ngangeng habalami ka hukum habala pertasnong bagi jiu kidai ban mi no na kadong parom wakwila bat ka priskila kelia perkhat kumnon le bat shanon le ka priskila namar bakam dai ka jiu kala ban sa bat ban om le bat ban ong tang lau jong lok nang le ma phi kat sa pi le nga ngan sapek hedien henrei kamlong setia gomta baro arngut sitemen lese balaga jong ki khun ki ti kiliarai lang dangwe ke cingwa ban mi na rom bat ban leit sakorin ka jagal ne ka chnong ka bchngai ban leit de ka lieng ku masyajar aspa 20 kilometer rengkat Shibun kijengma. Ngangai klem ya pen kaju ka jingbot. Kerai pro shitemen ya ngin leit shop ngin shong ngin sa na boren. Boy ha koren kelia shong kelia sa shipor kumto kum bangil yosko manda. Ki khot sa yo por ban ye trailang ye ka kam thanjan. Baban kamailat ya ubun yo ban yelap ke gospel. Wakuila habau khot yo pol wan sa halaga jung ka yeng. Ngingai klem artetien. Ulia so thu jimut lang bat ke perskila. Bat ni syamru bahadien tang kendiat por. Wan poi so Timothy baru Silas. Nakabenta ban yarap yo pol halaga yelap ke gospel. Pitharai hangno kini ki arngot kinsa. Kini ki arngot ru kinsa.
haka ying ka jong wakwila bat ka pluskila haka ta ka por ngek wakwila ba ka pluskila ke liya perkhat bat da ka ju ka chimpot ki khot lang ban sa yau Timothy ba yau Silas haka ying ka jong ki nang nak don skoi pat ka jing tenju ka ba kraw nak ka banta ka ni ka long ying long sam haka jing long ka wai haka jing mut ya ka jo bad kata ka dai ka por kata ka por ka bo por umut ban mi no na ka no ba ko rem na ka banta pan lek sha episos pan ya lap ya gospel u khot yi ki bor or ngot let's say Peshane wong ngan lek no na ka banta ban lek ki wai pat ki jaka ban ya lap ka gospel bergajing temu jong hakan ke puar ka long pan khot lang yi pi ban ya lam lang yi pi ban lek che episos na ka banta ka ji lap ya gospel wakwila ba ka piskla gila dan la ka jong ji ke sam ka kamai ka ji ka bala bit ka bala biang hang ta ki lok ki jor gila dan kali ya perkhat kum don le dai da ka ji song thu jing mut lang sa ki sien pat kili rai ban but yo pon ban lei lang ban u Ephesus naka banta ban yo ban ye don banta lem bat u haga ji lap bia ka gospel ni syam hadin kum to ba hadin begila sakat to kan ha Ephesus bat om duna ya ka asnem sitai kilami nang to ban lei phai pat sharom ka jaga ka begila mi sisin haga jing be no ko jong pat syakal dias nang tahadin pan ngi syem yiki bagi li phai pat she Ephesus le se na bentai ki wei ke jidan kam ban na bentai ke jidan kam juga kam ke jong pleng pada ki ne baro ha bengi pek syapang kan ne ka long ying long sem ke jagi ni syam ba kam don setia kan no jinyan dia kam syam don setia kan no jinyan pet baro ka bagi kren ki pliu chimot ki bu yi ka thong pan le ka long da ka ji ngok thu jingmot lang hayeng sam ki parap ngai ki bi hau trai baru nong penem chong yu Jesus Christ ngio i ka jing kai ne ka long yeng long sam ka yeng ka sam jong aquila ba ka priskila bar ka ta ka long ba mangiru kum ki long yeng long sam ki stan ngidai bandon ka ju ka jingmot ka yeng ka badon ne ka ju ka jingmot pa ka kemi ki khon ka ju ka jingmot ki benta baro batang ki long yeng long sam ki badon ka ju ka jingmot kata ka yeng ka sam kan yo ka jing suk ka jing pen wada pedeng ka jing ka jing lenti ki ba kat no ha ka jing ya lenti ka jongka nang ta ka ba ar pat ka jing long jong ka yeng ka sam ka bo polu i ka long ba ka long ka yeng ka sam ka ba ya kalong ka ying ka sam ka bayala kimi na ro manwan sokoren klem artatien nadu na rom kila don pa ka benta ka bayala ka gospel ka jong kres bar ha koren ro kalong ka ju kumta kim duna hangno ro ka bayala ka tien ka jong plai ngi ken mau ngawi ji ki por ki sngi ka bade ma ka jing sedang jong ka balang bawai Kristan ka wei ka ying Kristan ki don ka benta ka bakraw ka thong ka bakraw bat ka ta ka long ban yalap ka khbor jong ji pendem ka jong trai pa dong pendem jong ki Jesus Christ hakoren na bagi syong kisa habo polo wan sa ka ying ka jong ki uye syong ya sa rekat lembat ki ngangai ki ai ka kabu ya ka lat ba lagi ya trai lang ke ju ka kam regi kam pen bor yo pol bun mi shakmat shaprang na banta pan so ka khubor ka tin ka jong lai hagi ta ki ba pher jong ka dong pa akore ka bun ba ka jing lut jing sap ki de ban pen lut ka banta jong pol para bu silas bu to withi ki wan ka banta pan ye syam yo pol pan ye bendon banta lang ka jilap akore keshan dah kebentar juga di argot ki samlaro bagi ki la apan ai ke cinjalap pan priang ke gospel ke jong kres hakanong pa korin hi paro ko we
kat syaka jaka ka bagi kita hakurin kilong lan iki don ni ka benta ban yalap yau trai padunong pendem ujung yu Yesus Kristus nang ta ka den kepor hakapa ngi kum to bagi lalek na korin sha Ephesus nagabenta ka jinan kam jong pol ban nagabenta ka jing yalap ya gospel ka jong Kristus klem salia kimi lang nangta ringkat badu pol nagabenta ban ya dan benta ki wei pat ki saka nagabenta ka jing yalap ka jing pen priang ya kerteng ka im pat ka bodon bor ka jong trai padu nong penem ujung Yesus Kristus ya parab ngai ki bi ngi kum ki benget kiba ngiem hagini kisngi ki por jengi kiba benta kadon kam yang iru bagi ngin yo ya kene nuksan kene long ying long sem chung akwila ba kapska pat kata kalong bagin long ki long ying long sem kiba don ka benta hakawa yelap yau trai padu nong pendem ujongi Yesus Kristus Hakan ke jela ka ba i ke jingi dang don sibun ba ke sim ke bakodon ke dang dai ban tiang yau trai ke bompat itho yau trai bom nong penemu jong Yesus Kristus. Hakan ke rindia ka bayar ke jingi kham ta me ke dang don sibun ba ke sim ke bakodon ke bompat tip ke bompat sotho syapang jong Yesus. Kadon kam yangi ba ngin pek ile ke jingi khmat ke jingi sigitaro. Na ka benta pan ye no nyang leng pa jong ka balang. Leng ba ke sinat nakabenta banya penklannya ke cihalap om tangan ke ri ke cengi hendrai sya ki celai ke bersapar jong ke ri ka ba in ke cengi ro hang ne ke ri ke cengi kum ke sinat kum ke ji assembly ro gidon sibun ki project nakabenta ban thau thamai ke sim ke kodor ki balangop ban ha be ke jing ti bu ai ki jing thala be ke jing sni ko bun chai nang dangi don giling commission gi prepare hang ne asam bat shabar kum chong katawa ingi na lor ka bangi tuai na ka benta jong ka palang ki kam jo gestat bagi ngin kersan ro ya ka jinjalap hakan ni ka ri ka jogi bat shabar ro kum chong kabalai pat kamat kabupol yui syapang ka jinglong jong ka long ying long sam ka jong akwila pat ka priskila kata ka long bau tip pat bu yui bagan ka ying ka long ka ying ka bat tip hai ka jing tho bu khoi ka ying jong akwila ka priskila ka long ka ying ka bat tip hai ka jing tho bu khoi lapule man ne ki kam ki apostol ka long ka khat phra kat khot ke ar busa wadu ke ar pemriu syapang Apolos wadu ujeu bolawana Alexandria ban yalap syapang Yesus Ephesus ke snong Alexandria ngitip kita ki pon kalong ke badonam bat ki don ro bun ba ki jiu ki besong ki besa hang to dai hang neru balapen kelai kot ba Hebrew tin krik namar ki bun ba ki jiu kim so tho phasyo yela ka jong ka tin Hebrew Wapolos wan da kabung kata kecnong, bat ulayo si bun kecinghikai kibo hatam, kiba ya day bat kecing tip ketien kecong pelai, bat kaba penlong ya uru bung snow slur, ban lek seki wei kecekan da kabentapan ya lap ya ujiso. Ndrai ham ulapoy ya Ephesus, balong pa ulay lap ka snakot ha ka snakok, kini arngut si temenro, habe ki lek ngap kata kecilap kecong. Kisyam bau Apolos pat snotho pas pat snotho pas ke tien ke jong play snotho ro paru syapang ka ji kai song terai ka palang halor ka jing baptis namar utip tang ya ka jing baptis ke jong Yohanes kumta habalawai ka ji seng hadin ka ji khublai ki khot yu shala yeng pat hang tai ki sepatai kham nia ya len tiu lei ong kat khot ka baat pun riau para pengaji bayi nalor kabaya long ka ju ka jingbot hayeng nalor kabaya lap ka gospel ka ying ka jong ka Priskila waru Aquila kitim ki snau thu baru ya ka Bible kane ka peni ya ka jiminat ban pule ban shashkor ban pu son ru ya ka
Bat kum taha badon batai bakla. Ki sau tho ke jing shisha. Bat ki pen baik ru ya kata ke jing kai ke bakla. Kum ki bangai ngi magi por ki bangi ya ud barok bangi ya pun kam. Bani ye keno bangi mdon por ban pule bat puson ke tien ke jong play. Ki ba bun ru ki ngap ke jing ngai tien play di social media. Hang tu ngimla pan len. Ki don ke jing kai ki ba tai ke jing Kristan. Ndai ki don bun ba ru. Ki ba dai ke jing kai ki ba lam ler. Bat ke jing thol pa lam ler. Bagi dai ki ba yo ipau. Bat pen pau dau Jisu lengba jongno re jongno. Parang mi bi ke khotbah kadai nadu Genesis 1 jimen pau. Pat ka bangadon ban ong ni ke por ka long. Nga pen pau ka jing songu ka balang Presiden Mauro. Bari bersolan dan ki pen ka por se ka por. Lamba ka YouTube channel jong ka balang. Pi ai ka jing kai ki bi dai bi ka jing kai song tra jong ka balang. Ki balong ka jing ker khoi ki parangai ki para bangai ki bi i haga ni ka ri ka ba i ka changi. Para bangai bi i ba pin om ye shaya lam bakala pule bhai ke tin ke chong play paladam sok tho wa jerap na ki no sharai pat ki bri ki bala ban shania ban bata ye phi shapang ka tien ke chong play ka ba sao ka ba pol yu i ya ka ni ka yeng ya ka jing long chong ka bat ka ba wai ro ka jing ro ka dai Namar kedai ke yeng ke badon ke jing senglang. Ke yeng ke jong akula ke pusla. Kedai ke yeng ke badon ke jing senglang. Haga shiti ke beneng kong shikoren kalen ke bakat ri ke dekat ke bakandai ong pol komne. Wakula ke pusla. Kia kulai ye pi shibun hau trai. Lembar kata ke balang ka bhayeng chongki nang ta ka shiti ki shigirom gal nang ka khan de ka san ong pol to khublai ru ya ka balang ka bhayeng chongki ki para bagai ki bi ki tu ki sngi ki barim om pat don yeng mane setia bat kum ta ki para bagai naka banta ban yo ban pelong ji seng ki julai haga yeng jongno re jongno kabagi ki song i ki sojan ki song kum ka yeng kmi sing pa ga ki pat hangta ki ju penlong jaga jing mane play ka jongki ki stan do ki sngi ka barem ki mane play haga sngi nengkong jong ga tayo pitharai haga ki sngi ka barem pa don jing mane hangno ki kristan ki penlong ji seng harum nganget haga yeng ka jong wakwila ba ka skila habagi don hakuren la yathu shai bagi pelong yesang haga yeng jong u akwila ba ka skila haeba sos ki pelong yesang ki para bangai haga yeng ka jong akwila ban ka skila kane ka peni ba kane ka long yeng long sam kalau ka yeng ka ba i ban shakri yo blame kalau ka yeng ka baro ki para bang ki sojan ki song try namar ki nyau ye ka ba kalong ka balang upol hi klem don ka no jing sngau ka ukot ba ka yeng jongki kadai ka balang naga yeng ka jongki ka mi ka chinyero ka jing pendon purom yo blai naga yeng ka jongki yo sngau ka khobor jong ka tien ka jong blai kadai shisha ka jing Kristan kepada kat ka jing Kristan hakaba baro ki don hangta haga sngi nang kong chok ka tayo naga banta ban shikri oblay para ngi bi hau trai pu no penem jong Yesus Kristus ngiem haga ni kisngi ki ba kisngi ki ba ngi ut ngi pun kam bat kadai shisha kumta kado mer step ki kime ki pang ki pen kre ban be yelo jong khau mi khau step ki don ki bodon ki khunrit ngi song tho hadu kanno phia ban pen shitom mi la de pen kre pen khrum na ban ta ban pen bit pen bang ki khon ban bu school ban pen lai ki school bat kun jo ban pen biang ki jan kam ki sngi baro chis ki don ki we ki kam ban le
มันมีรูจันเมียดอภลาวันเสียงยามมันขาดอีกชัดกระเตียวยามมันขาดอีกกำกิจามกับเป็นแคร์ก็อีกคูนกิตีก็บูนงี้ส่งถูกกับปอร์ยามมันเป็นตัวให้ยิงซ้ำบัดอีกกำกิจามก็จริงเตยจังงี้แต่กี่ปราบไงกี่ปีงาเป็นกันเมาอย่างงี้บ่เลยอุอายให้งี้อย่ากับปอร์กับเบียงบางงี้เงินย่ออย่ากะบันเป็นลองอย่ากับจริงมันเลยให้ยิงกิเซมกี่ไปอีกกี่จังงี้อุเลยอุอายกับปอร์กับเบียงนักบันตาเป็นย่อบันเป็นลองอย่ากับจริงมันเลยให้ยิงกิเซมกี่จังงี้นี่ดอนกับปอร์แล้วตั้งนั่งปันสิวสปายกะปัดคำตามให้ดีกิสงี้หากจะเบะเสพังจงหากจะเบะกิโซเชียลมีเดียส่วนบางก็บุญมากกับพอนี่เป็นเล็กชะตาขันเดียดได้ง่ายกับพอแล้วก็ไปสลบปัดอุบเลยก็ยิงกิสมก็จังปัดกุมตาก็ยิงคอร์ดยิงกันนี่ก็พอก็ลองบันเป็นลองก็ยิงกิสมจงวัดดับแตงกิบุญปากกิกรรมกิบุญเป็นดับแต่กินยอก็จริงมันเนี่ยเลยกับปูราก็ตีนก็จงเลยก็จริงยอก็จริงเป็นดอนปูรามอยู่ก็จริงปูซอนนี่ก็ตีนก็จงเลยก็ได้บันดอนหากยิงก็เซมจงีกุมกิโคนก็จงเลยกันมาบาลาดางิมไอกับพอดกับบูนักดิกิสกีนักบันตาปัญญาสลอกบัดุเลยนักบันตาก็จงก็ยิงก็เซมก็จงียินชาจอบกิบบูนปะก็ยิงสเนียวจงกันนี่ก็berteh kita kalau giz sini kita bersniu kumbangi ibaro kijing di kita pen buai kijing thala kijing boman kita bun ba jong kan ni ko berteh ban ngadon ban ong kan ni ko por ka long bangi dai ban don kham hajan jau play hakini ki por bani ka bangi ngale juton haki por baro jong ka jing em ko jong ni kesan ka pesan ban khat do ka mat ka bau polu yu i ka ni ka long yi ngalo sem ka long ba ka long ka yi ka sem ba khai do ila de na ka banta jong kres ka long ka yi ka sem ka ba khai do ila de na ka banta kres Upolu tho agi siti skinong Roma ka jing like missionary ka balai jong o agi snem san pusan hadu san punjau pada kata ka poru don badu sa hakorin lai banai pulei kam ki apostol kal na ka atpho kat khot ar du lai hakan ka snem wa ku lab ka priski lagi sa arom pat chuan pun kot ka siti wai khublai neng kong ai ka ying jong ki sabun ter ki wai pat ki yang Rom kan rekha sawong Kibla penuh ilai kerendang nak betah kecing im jonga. Jadi bangga aingu om tang bangahi. Nda kita ki balang baro ki jong ki jentilo. Wakuila bad ka pris kila lembar ka jing kesem ko jongki. Ki don hakaliang ka jong pol. Nado ki shem maduha koren. Hado apa kilai jaha besos. Bad ngangai jaha ka jing duai ka jongki ro. Man ka sngi nak betah jongo. Ki para ngej bandon hakaliang ka jong por ka long bandon hakaliang ka jong kures pensha ila ka jong rendang hak ne ka mut khain do ila ka jong jingem yaki ai ge baro na ka banta jong kures kam long ka besuk pan long kristan par kham tam ban long long ya lap haki ki por hakurin hagaji don lang usilas utumuti ngisam bahadin bau pol ledap ya lap hang to kami kacinya kulmar kami ke kenrom kenram pitharai ka ying ka sem jong wakila kam don hap teng jong jing ba pitharai ka ying ka sem jong wakila ka prisla kam sha keno lang badai na ka ying ka sem jong ki upol usong usa wadu penmi ka jing kulmar goren hai pesos Kidon lang hang to badu pol as nem tam umi nang to kaleng ka jaka naga banta ban ya lap ya gospel ki breu ki tip bau pol usa ga ying ka jongke baladon ga naga jing thot ka ji pne naga ban ka ji persha naga banta ka ji lap ka jong pol kan ga ying ka sem ka kit lang ya ka jo jong ga jing kit kle pol ka sabau lek naman ka tau kun mau so i ji ni ka ying Bagal ya don benta lem badu naga benta jong kris ban kendo ilaga jong ngim ban pai ilaga jong ngim naga benta jong kris kam long besuk ban long kristan gitu gipon kam long besuk kibriu kim sobha
Kibriu ki mi tenat, kibriu ki ibeng, kibriu ki nyoba ni Kristan. Kat syaba ki lai. Kineru, kisai ka jung kejuk ka jung syak shitam. Na ka benta upol bat kham tam na ka benta u Yesus Kristus ba kingai bat bagi syanya. Nang tas ka wai pat ka benta. Na lor ka badon ha ka liang ka jung upol ha ka liang ka jung Kristus. Ni syamro bagani ka long yik long sam ka kaindo ila ka jong ka kamai ka ji ka jong. Berkat mapi hadin bala poh ya koren habawan na rom. Ka business jong kiri ka kam tan yu jan. Barhang to ha koren kelas dang ban ya saprang ka kam ka i ka pateng. Kita don lagi jong i customer, kita don lagi jong i nong tiet nong pet, kita bit kita biang na ka benta ban penroy pen san ka jong ka kamai ka ji ka jong ki. Rai upol ong iki ya ngi no she evesos. Ki lek lang sta de ka jing kwen. Na ka benta ka kerteng ka jong trai. Paru no pendem jong ki Yesus Kristus. Hagi benta paro. Haga yo ka kod da ka jing non ka jing em. Haga ba IT la ka jong ka jing na ka benta Kristus ki kendo iki ai paro. Dak ba song thu dak ba tip shine. Bala khot ki sha ka jing shakri ka ba chatai. Na ka benta u Yesus Kristus padu trai jongki kumgi khon ke jong bulai bat ki balang ha ki ying ki sem ke jongi la khot yang i ru shika ju ka jing ai ti lut shau bulai na dong shadong Yesu wo khot iki ben ri man bu ju ong ro iki bakin ra ka jong ding pna ni namar bangi em ka jela ka basuk balong Kristan gin ba ngau thoi ka jing khaindo na ka bantau Kristus regli na kito ki bran ki jaka ki ba banong Kristan hagi tu ki jaka ide ban sung tho baka dawai ka jing khaindo ide de ya ka ying ka sam hi baro ka wai haba bot ya Kris ka jing khot jing ka long namar kata ban bu nang kong yo blai bat ki wai ki nan ba har haga ying ka sam bat ka jing im ka jing ki para pengai ki ki long sandali ki daw ki bokong san balai upol bat ki balang jeltel ki ai ka buram ka jero ka yeng akuila ka prisila sisa ka long ka yeng ka badai hok ban yo ka buram ba ka jero naban ka long ka yeng ka badon ka ju ka jibot ka yeng ka bayalam ka yeng ka shampang ba tip hang ka tien ublai ka yeng ka shakri ba ka khendo na ka banta jong Kris namar ki ne ki jinglong kadon haga kerdan ka bah lor hawa yinu jor bat ki ying Kristan paro haga testament ka batumai ke jing khot ying iru ki long ying long sem Kristan ka long ban kot shikani ka kerdan ka bah jrong ho ni song thu ala ki jong ki ying ki sang kum ki priu kam long seti ka besuk kam tam haga juk ka bakum kane rai la khot ying shata ban poi haga perthai haga jing yem haga dong ye be ki ka hatam kapule ka uthi ka bhatam ki khon ka bam ka di ka kup ka sam ki kali bat ki weipat ki ban ye ringkat briu ka imlang salang hato ka jing dai ka jing chongi padu blai ngin om tho shete shjrong tongin among bangin amla dangin pensang de ka jing rap ka jong blai nong tho ki sti ki hebru ka nong ka ban ri ko ka pan kong wong ya ngin nang ya shadow ka jing penjanai ki para bangai be nyem long janai dai don way upan yarap penjanai ka jing persang chungi halaga sngi ban long ke long ying lu sem dia pen sum ha yo blai bat ban long ka nuk sak ba pha na ka banta ching ki way pat kerem pe jing kesan bat na ka banta ki way kerem pe jigro ki badon sau dong chongi blai ngur khu yingi ka besap sa skol tien ka ba im ka chong nda ka benta ka buram ka jong Yesus Kristus. Amen. Ngi penpau ka jing sungo i pastor jongi Reverend H.L. Kongweri balakren ka to khubor syapang u Aquila bat ka Preskela ha ka ni ka Christian Home Sunday kalong ko khubor ka batmai na ka benta jongi nga perkhat ngong ha ka no ka jinga tho song kurim ka ni kalong ka sermon ka bangala ban ai
kaban long jing tay men sim ya ka long yeng ka batmai ti khubli shibon pastor ya ko khubor pa philawan ra padeng jongi ubleu nang kur khu phi bar ubleu kur khu ngir kum ka balang banginang la bantay ki long yeng ki jongi kum ka long yeng jong aquila ka preskela ki badon ka wei ka jingmot ki ba yalap ki ba tip hai ka jing tho ba khoj bat ki ba don ka jing seng lang bat ki ba khendo eki baro nakabenta ukres kini santali ki mat ki la sa ki jingmot jongi bari ki men sim ki jongi te ka ba an penwai no ki ni ka jing seng ngi pen pau ka jing songu ya inong ilam jing ruai Mr. Mark Gerard Milim ngap but I organist Mr. Phil Bonwell nong said kini ki perlok samla ki ba pet ya ka recording ka ban penmi ya ka YouTube channel jo ka balang but kiwe de ki jing pen bet na ka benta ka ni ka GSeng ubleun kur khu ya pi baro ubleun kur khu ngi baro bari pastor jongiru Reverend HL Kongwer ubleun ang kur khu ya pi salet ka basok sa ka pastorate jong pi but ubleun ang kur khu ka yeng ka sem ka jong pi ru gini penwai ka jing shakri ka jong ya ublei gini ruai lang ka jing ruai ka ba san spa arpo sao san ar sao hadin ka ni ka jing ruai ka kerpat ye teman besan jongi teman besan Dr. O Lamare ba insoba man bu jing duai nam tai pastor ka kot ka khia ka yeng ka sem ka pastorate ka jing shakri ba de ka khubor ba in supply ruingi da ka jing ker khu penwai teman besan Dr. O Lamare yeng kristan yeng ki khon ublei ba em la sius pa du Chris nong pen em ki yaro jam kerteng yu Jesus Christ bula sius pa ka yeng jongki ka jing ruai ka basan spa arpo sao yeng Kristan yeng ki kun ublei ba in la sius pa du Chris nong en Hiyaro jam kertengo Chris bola sius pa kayin jong ke ngin raya ro da ka jeng men ngin wai ya ka jeng sales pa jong u ngin rai shit ram da ka jeng it kat bas ngi bat snem kin nang le hanarem pe du wan jong u ngin day jing suk jing men na u kashle ha pa ya u ngi ngo ngi dem klem wai om don jing snow si jing close line ngin raya ro da ka jing men ngin raya ya ka jing sales pa jong u ngin raya shit hem da ka jing it kat bas ngi bat snem kin nang lên ca sáp trong u nong pen yin ba la shon ha po la rem pe ai can don da ching du wai a ching rai ngin pen pao ba thang ma u long ba krao ngin rai ya ro da ka ching men ngin rai ya ka jing sales pa jong u ngin rai shit ram da ka jing it kat bas ngi bat snem ki nang le
งินลองจิงใช้บันเป็นสายชากีเวยิงใช้กันเป้าหากาเอเทหาบาจิงดูไว้การเห็มหาเริ่มไปลางีบุญเนดอนต่างมาเวเงินรายยาโรลากาจิงแมนเงินรายยากาจิงอิสปะจงอูเงินรายเชิดแรมดากาจิงอิกาดบัสงิสมัดสเนมกินนางเลI try to ยารับยางีพาเงินรวยกุมอุบริวจงมีแมนเห็นได้ยิงจงงากันชากรีตังยามีทรายหาดูบาจิงอิมกันดาวายเงินรายยักโรดากาจิงแมนเงินรายยากาจิงเซลสปะจงอูเงินรายเชิดแฮมดากาจิงอิดกาดบัสงีบัสเนมกินนางเลต้องอย่างนี้เป็นไงกูขป้าจงยิบหาบนังยายงูกูกันรัดมาโดนกัดบัดงินดูดบัสดังจงนักปอร์กันยังเสียงลังหาดูกับบางใดบันเป็นวายโนนักปอร์ยายงูทรายบพายมาโดนกัดบัดงีกูทรายไม่ยลัมยากิจึงหมดจึงประคัดจึงกูทรายยากิโดนูดกิมันซีมเงียบเลยMungkin pelajeng mut kota haki ki badai man sim habang itaya keduan kajeng syakri kajeng maneme ko kenrat trai babha ni ko por krai bahawa isnai anong penembit man ker khu ki banta baro mla pandap makin long kum kajeng kenya ubi ke bekiu soja khamat ka kajeng isnai ki jong me ke ba mehi ko kenrat me syam skobha Bad mangi ki khôn ki balasu spa jame ko try in yo mat in yo diang ko ta ki jing khu blai kat kum kamon jame a try baba isai ko kanrat lo jong shakri pasor ko try iblawan ra ngin ka khubor ma ka Christian home Sunday blai ka khubor ko pan kan ma ngi ko try ka longing long sam Kristan how aquila bat ka preskila blai Kabakop ya kador kalong lang sam Kristan kabajanay kalong ying long sam Kristan kame shem sobha kapan sobha kabale ya kamon blay jame ko try kabay tilut yeladi ko try kum kaying kasam ban chakri me met bat man si ma blay Gerku ko kenrat kena kekobor kan yo kijaka hagi dok nut ke mensim dengi hagi rempeng kestani halaka balang bat shwai ru ko trai mengen yo tep ablengi don kamban leni lade naga banta ukres bat ka balang Gerku ko kenrat di pastor cakri bakodor jeme orang kat bat kayeng kesem ko trai bapa nang laban pendon brom me ko trai kum usyakri bakodor jeme hak singgi por kisnem manang wanru Inuai kerpang ni betap stor ko tarvenes el khawira blai im dana pdeng ka met ka bashat ke bakoi Raya trying idon ka daw ban ai ngui me ha pdeng ka ta jing shet hain ki sngi ya pok ni ka tayo blai ka ti blai jome ko try ka don ka bat ia try ilio mat a ko ta ka jing pen khia da ka bo jome lala ban don na pdeng jing ko try ban psai ngi ko try da ka jing bam man sim ka tin jome ban psai ngi ko try da ka manak tin blai ko ta ka bat man sim ko badai por yang iki meripeng kistan halaka balang hakis ki por ki mamanta blair
Garku ko kenal bojong syakri trama pa hakis ki por ki snem ke dang wan ru otrai nang yo mat ko tak jeng kat jong me hakis ki por baro Diang ko kenal di jeng kot kerpat lam nega por diang ru ko trai jeng jinwa jeng syakri bete ma pi ki pop nawe ke nengi pan ngi dem keteng uji sunang penim beihit batu da aru ke cengai ai ke badap yang dap kerayu trai nong penim uji Yesus Kristus ke cengai ba ke mamayan bapla bamju kelak jong blau kpa bada bom jukut hoi ke cengai selok ke batiang ke jeng bor ke jeng tamak chau tamak jong blau men sim bakoi kini ke jeng kerkulai away blai kin chong saban ngi kum ki khon ke blasu spa jong me kin chong sarakat bagi bangai hang ne ba sau dong ke pertai ke badam ba chakri yo blai ba em mentah charta bom jukut ru amen